Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka St. Peter's High Secondary School Latlingkot. Ha ka arpauterik uleber arhajar apunriu kalapli patba ya ka Diamond Jubilee jong ka school. Ha kani kasngi bakraw lawan bansaki lang da usimbut menteri rang ba ka jilla uba prestun tensong UMLA kathan uba Given M. Milim UMDC uba Shimbor lang renja u Archbishop ka jilla Nyamba Shillong u Most Reverend Archbishop u Victor Lingdo u Father Krishan Kharpuri Principal Jonga School kinong yang lamshnong kinong mi khmat na ka office sorkar ki kme ki kpa ki khna pule bat kiwe de ki bla sha khot sngobha kum kadak jong ka jingple ya kane ka Diamond Jubilee usimbut menteri rangba ka jilla ulapan her ya ka lama hadien kata haringkat kiwe pat ki bala sha khot sngobha ki lapan her ya ki balun Hauni usnam Jubilee ka school kan penlong ya ka jingle kemen ringkat ki program ki bapher bat penkut pat ya ka hausnam banwan. Habakran ha kani sngi uba prestun ula kitbok kerwiang ya ka school bat penbenaru baka sorkar kan no asenyang arphau lak tingka ban ya don bentalang ha kani ka snem Jubilee. Shu ula penbenaru baka sorkar kan sapha eki officer ka PWD ban jurip ya ka surok ka baka school ka kerpat bat ai jingkermen bakini kin sa urlong. Hakani kasngi layo ya ka jingkren ru now Archbishop Victor Lingdo UMLA kathan uba Given M. Milim UMDC uba Shimbor lang renja bat la penshit penshngan ya kani kasngi da ka jingrai jingsha jongki khna school. Lakat pari baro subhangin yang pedang snobha ya ki kongsan jongi. Kujing hakti ke bajang. Honor can move, the guards of honor can move to their places. Students can sit down. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. A reading from the book of Psalms. When the Lord brought us back to Jerusalem, it was like a dream. How we laughed, how we sang for joy. Then the other nations said about us, the Lord did great things for them. Indeed, He did great things for us. How happy we were. Lord, make us prosperous again, just as the rain brings water back to dry riverbeds. Let those who went as they sow their seed gather the harvest with joy. Those who went as they went out, carrying the seed, will come back singing for joy as they bring in the harvest. This is the word of God. We are here today with our hearts full of gratitude to celebrate the 60th anniversary of our beloved school. Thank you for the vision of our founders, the dedication of our staff, the perseverance of our students, and the support of our parents over the 6 glorious decades. As we look back, we thank you for thousands of lives shaped, minds empowered, and the characters formed within these walls. We honor those who laid the foundation and also have contributed to the rich history of our school. Lord, bless this planning of our year of Jubilee. May this Diamond Jubilee remind us of our continued call to excellence and to be beacons of light in education. We are deeply grateful for the presence of our honorable chief guest, both the guest of honor and his lordship, Archbishop, and all our honored guests who have joined us today for the celebration, and bless them all for the time and support. ใครกันร้าน
mau balabu benta bepenbiang iki baro kumbaga sam sispa kadkhot kapasan kaong utrai long babha ba kijingi jengu kaine sebom jikut jungi ba Preston Tinsong Deputy Chief Minister Government of Meghalaya ba ngi sngo komen hadu kata-kata ba bila pediang ya kijing khot sngo baha jungi berlong kongsan badan play perda mencaga seni yang ka diamond jubilee kawangin rakhi balik kemen nadu mentau snem hajar rio bat penharam bahakli do jong ka Shillong Archdiocese bisa bagi ngidam dari kemen bapijuan jingo perbor ini ya ka Paris jongi di MLA jongi jong ka Sora constituency nga ai kublai kerpangi bami la tracy tom belong bertumu borbor ini kublai sibun ba given ban kerdem like rock constituency ba skamboru la don benta habun sien hagani ka school jengi degi khot haganu gunu ko program kloi banwan pelai borbor ka por ka kordor jengi te hagane gasni ke jingdon jogiru hagane gasni komonomi khma ipjang sobhai pi sa ka program ngapdem sobhai ya video waldai no snam khatndai spa du phujau hapo ke jing pa jing khmi jong ka bor snam hnrai ha ka sikarik bunai April khatndai spa nyo pual la penya no da ka Catholic Mission jong ka penusla Parish hapo ke jing pe jong Fadal Tuluji Badhaka ap kandai tarik benal kelalingkot senam khatndai spa prakandai la penya no da la penya jakan ni school dai Father Robert Sabian kumu headmaster penikong hangni hakaba kayeng menca kata kamau men kani ke school kelayan banang kiu manlau senam bakaladat banraki ya ke jubilee siar haus nem hajar khatnyong Bakter terkencing rondin kalaya sakri hadu kini kisni bamenta da kajing pet jeng ki father ki badai ki headmaster jom kani ke school bala play ya ka 10+2 art stream day shift balau ju snem kata hakash khabai tarik November 2000 la play ya ka science stream day shift but art stream Shri Gavin Mandir and our MPC Shri Shapor Lawan Punjab. Please give a big hand.
very, very happy this moment to declare that the Jubilee celebration is open. Two, three, release. The balloons symbolize joy, celebration, and freedom. Thank you. Kongsan Jongi, Rangba, Preston Tensong, Budayu, Deputy Chief Minister Jong Sokar Jela, the Most Reverend Victor Lingdo, Looking for
Oh,
kadai ka jubilee jing rakhe ya ke jing linti ke jongka ke kong ka skol landri photeli kisnam ka sadap lasam snam ban rakhe ya kano ka jubilee kalong kom ke jing jingero ka jing mau tempang ya kinong seng kinong sandur ya kene ka slam jangan ni ka skol Katlang kajing rakhe ya kalau penan buram dah kena rengkat kajing kersan jong gelong keme long pa ngangai skam bak itu kelong dit kinyai ken mau ya ke ka baki menchua long chua ki kinyi ki long pa ki balayo i ban presitam ban sandur ya ne ke selam nakam da ban sandur ya ki kon hak ki jongi ban rakhe ya ke jubilee Dai ban ken mau yo so jong ke jingjok jong bon dili kisnam bagani ka skol kala ai ban sandur ban sanya ki kena hak perkat perdan ke jongki ban sanya ki kena hak long men long phat ke jongki nado ban ai ka pule ka puthi ka babet ka babiang nado ban ai ka jikai hak long breu man breu nado ban aru ka jikai hak long mensir bat komjoro ban pelong renti yaki hak jing em ke jongki banyo ban sakhi hagne ka jingya linti ke jongpi kum ka skul hoj menta philakin jo shaka san phunai tli gisnam bar menta ka si phil saple ya ka diamond jubilee celebration jong ka skul ka jongpi panini kon ling kodop hapanga pe ka jingya linti ka jing sedang naga barit haus pertu ya baro kiri ramba hoj ya ki principal ki barim bat ki bamenta hoj ya ki dikot ya school managing committee ki noin kai ki alumni baro ki peladan yang kebentan nadu kelas sedang yang kena school hadu ki kisni ki bamenta ki belano senyang hagi benta ki bakhero ke ban kenlong ya kena school ko jongpi umni kumpakalong menta ban ngiyeng menta hakani ka por ko menta ya ke bangi phaidin sakite ki sab kunai tadi ki snen bladek ta bopen pau ya ke jin sowu yo blay ringkat rapi kum ka institution ban haju por kum ka jin IMCM ya ki nong penyat jong ni ka pateng ka pementa baga jingket bokket wengru karbenta kinong punya kenta tipateng isi di por banangwan bakum ga school kinaila bentelun na kawe ga por sa kawe pa parga ju por nangla banjam sekitai ki maumer di bakam si jerong susu nang ni sakpat kapan nong si sak jingmentoy nang benta kina puli jong ni ga thali para kawe ngayo I de sisa paling baga ni ga slem jaga puli buon baki kena kiblami na kene school kibladar ni kabenta ka bakraw banya no senyang lang hake imlang ka salang haka than berkumju hake jella hake kibenta bo pero pe banagaliang ka jong ikat no ngidap ka jing sokmen bako malong menta kikna school kidon ko makhat as patam ko bakran hene nagaliang jai father principal banagaliang ka jong ang sidon na maa ka jingket bokket wiang Boblay, na AI, yang kajing start kajing sampang hai father principal, berkumju ikin khot ke school managing committee, bagi naila berpentelun yang kini ke school ba, kini ke than ke jongi, baling ba kini ke slem kenangla berpen sapyan, ya kajing nang start,
nang benta ki khna jong ni ka thain hi borokoi par hoi om naman san haga jinam jintit Nai kumju banikai ru ya ka akor ke buram ban ie para brio ban khamtam ban ie yuble tenagaliang ka jonga ngam da kwa ban penjrong ke jintran ke jonga hakni ka por bomenta renga shipro ke galat ban ai ke jingket bokter wiang bagani ke jubilee modern night ke ban sedang ni ke ski bomenta ke banne sisna mente kalong kapayai pet ya rendi Ramba Jonga Kublai Syajarmu Archbishop Kajingdon Jongpi Kanang Aimen Sim Shushu yang ibarok Hakane kasni kabamita Ia don lang hangne Iba Kevin I local MLA Jongpi Ibala Dep Ban Ai ya kejingkren Bat kumjuru ngia don lang hangne yai local MDC Jongpi iba sembo lang renja ibala dep ai ya kejingkren menne bat kumjuru ngia don lang hangne kamtam yai parish priest father Kirshan lang Harpuri bat kumju kidkhot jong ka managing committee jong kanika school barok kawai kinong hikai bat kumju ru kikme kikpa bat kikna school dia don lang na kanika por kiril ramba kilong kame kisamla kinong yalam snong kinong yalam tau barok ngai kublai kerpang ye pi nakaliang jong ni kasorkar ya kanika school khamtam Kibalala banjam sya kaneka kerdan bat kata kalong bangin rakhi ya ka diamond jubilee mentaus nem hajar arpun rio kaban sakut u hajar arpun yo naslu buram habang apoy hakaneka school kaneka kampus nama nadu ku arjar lai arhajar hadu ku arhajar kat lai ngala longteng munong mikmat jong kaneka thai batru bon teli kisnem ki bangiyadon benta bandang penbit penbiang ban kentiu ru ya kajing bit kajing biang bat ya ka standard jong kaneka school kublai si hajarmu padar bait rengkat bakatim ke jongki ginong hikai jongki ngayo isi siya bahakan ni kapor kabamta kanika school kalaya rengkat kerdan bat ki weipat ki school ki bapauna ki babit ki babiang hangtei hapo kasor shlom jongi barok kawai tetang si kentin argentin namar kapeneng nga iting yo lesi kalabat slap biang kabangas kautenat kalong nakaliang jongi ke sorka banya don benta hakibakum kini ki program jong ki school hakeleng saudong jong ki celah bat kabangidon ban ai ya kakubor jong ki school barok ken mau bakas sorka kaya don rengkat lem bati ngindai ban skautuk bekelaya kata ngilaya persyangru ban wanra ya ka standar kebabit kebagian haki school omtang hasor ngrei haki nong kendong jongi barok bat niju perkhat ru kumno bangin ya trailang kamtam bangin ai ya kakti kambon kakti kadiam na kabenta kabit kabiang ki kena school na kabenta kabit kabiang jong kidnong hikai bagi batru na kabenta ki kme ki pa namar kawai kabangingisip kababdon kamtam hakajuk kabamenta kamtam da ka jingtrei sitom jong ina ka sorkar ngisyen
baka education day ubud lu jong ka jelam ikla jong ngan ya tu ya pi ka budget ka bagi syudet ban pas ha unius nem na ka benta u arhajar arpon riu arpon yo ka budget ka babuntam ka day na ka benta ka education sector te kumta ngakwa ban ong ya pi kinong hikai bi kinong yalam kinong penyat jong ki bor school baro ngin ya don rengkat lem bapi na kapor sya kapor kabaar menen i principal i balong rook i parish priest i father Gershan lang karpuri ila ai ya ka memorandum mat jonga ngakwa bantong yu pi kidon arteli kituki points ki baila bu kaway kolong na kabenta ka fencing la ni ka retaining wall jong ka ni ka school bat ka baar ya ka approach road ngakwa bantong mentang bat na kaliang ka sorkar hakan ni ka celebration ke jopi ngindon benta bat pi bat ngang declare menta bangin ay arpolak tingka na kabenta ka fencing bat ka retaining wall jong ka St. Peter Higher Secondary School bat nga kerpat ye padar baik ba in penpoy ya ka application laka jong bat sobaha ban ay hay lokal meli jong pi nang bangan yo manle ya ka madon kam bapin yo ka sanction employ ka kala bat ka benta ka baa hakbedei bat ka approach road ngadas ngau kenat bantip baka don gajaka nang keliu bak kevin don em gajaka ban ai approach road nakane kalian namar kane kalenti ka bandiat nang ne nanong kerli ngala iting namar kalalong ka main road kala bandon ka jing accident kala banjia kane katai ka jing jia ka basngau thu ka basngau si lesai ikun ke jomi tengah ngau thu baka don gajaka kabagin ay aka approach road nang ni kaban connect ya kan ka suro na silong hadu hadauki ya kan ngakular yabi bangan sapa ya ki engineer kenuan ban survey kenang bagin yo sakaway pat ka approach road kaban room siya kan ka campus jong ka school jong piparo dahil nakatagadaw maong yabi na kalian jong ni ka sorkar ngin persyan bandia don benta bat phi kum ka school bat phi ki keme ki pa bat phi ki nom hikai ba e bat kham tam na ka benta ka bit ka biang jong ki hep ki barit ki jong wa ban kerpat ban apil syapi kham tam ki keme ki pa kan mau baka juk ka bangai im mentah kadai kajuk kapat don kam ia kajing nang dia kajing sta don ki keme ki pa ki bas ngau thuk bakla teng teng ki ong ba ngim don kam shu ban pa school ya ki khon hadu bakin poi ka kerdan ka bahe ka babit ka babiang namar ba ende ki lapas kim yo kam sorka kata kadai kajing penkut mangi ki keme ki pa ngasim ya kadika kabu namar kata ban ong ya pi pe kajing nang gajing start kadika badon ka namar lada pi ong pi kwa ban trei lani ban yen halaki jong ki gijar klendon gajing nang gajing start kam la ka sorkar ka play mentakilat ki kabu ya ki konsam la ki badon ka sap ka pong la ka benta ngiple ya ki bakin sim ya kakabuksya ban penjana batru bakan kelalong kapliangja bat kakamai kakaji kabalong pamanen ngamdon por ban batai ya kiskim joka sorka anrenga kwa ban ong ya kikeme kipa kikun samla kenmau tangkawe ladangi donpor ban page YouTube lagi donpor ban pulut
Kambun hakabalorni yakitu kinia kibalai pojat kibalai poskit kibomdon nong rim ai akwa ban ong ya pi ngau bah pelut por Kambun haki mobile jompi bapin pet ya ki website jom ki department ki baper jom sorka namar baki lat ki lenti ki program ki bangingile kadai nakabenta kalawe ke jompi kata kabangan kwa ban kerpat bat ngada kerpat ya ki kme kikpa ya trailang batikun ke jompi kentu bat ai ke jingsnen kababit kababiang kenang batikun jompi kumbang om kila bandi ya ka opportunity ya kata kalat ka kabu kabamangi na kaliang jo ka sorkar nadu ka sorkar India hadu ka sorkar jila kabangi persyang banwanra ha kawai pakawi ka tliwin lamba ki program ki baper na kabenta ki kun sama ki bangingi om ki unemployed educated youth dikata kabangakwa ban kentu ban kenpam bat kamtam ya pi ki kena school bai kabanga kerpat kelong kat kaneka kampus pio kat kaneka jing itngat ke school pio kamadan yelekai kadon batru kumju ka building school ka babit ka babiang ngau baha wat penleno ya kabakum kane kabuksiar kabapio knang ba video bandi ya ka jingnang ke sista kabapaka halor jong uni ulum uba kentang ubangi jukot ya uni ulum jong ka jingnang ke sista ulum mau umen te ngakar pangat ya pi kikme kikpa kikun sama to ya trelang rengkat bat kibor penia joka school bat rukumju rengkat bat ka parish barok kawai kenang bangin nang pentulun ya karoi kapar sasisin sua pangansyong ngakit bok kituyang baka diga diamond jubilee celebration kaban ngin sapenkut au te usne mu banwan kan long kabajok baru kan long shisha kaban sa jingkemau haka history jong ka St. Peter Higher Secondary School Barokaway kublai yapi Syah Hajar